Boleh ulah bakalasyik kat dek ba ulah tahu senrang ya badeng dot tedong hajing siau boleh ulah dek bantau kan tei ya badeng dot tedong kenang ba un tu bat un hunru ka man sim ba balai ki kan tei kasi ki ajaj o ki sim jaj ya la de dan iwe long kri iba keran sepang jomba deng dot tedong te I ong kumnu hana blei la baklai sisha ban thau shin rang yu ba deng dai te haba kumta te ba deng piha ban le chenyo ma phi ban kala kan thaino haba ye ka jaj ban riu ru phi kim si phi berthiu phi la dei ban phalik kala no ma phi ban kala syaga kan thai na u shin rang Asal tenat bahai kena kejeng keran jo kini ki kong bro arngut ken. Itu kong iba keran ben ki ong ba uba deng todong ublei ba thau baklai ba thau baklai uba deng todong. Bar sai ni kong ibe pade iba menjur yang hana ba deng todong pidi mesngotu pidi penkelakan theno ila dia ne penkelano e kejeng ngojong. Tengang ong kumni. Pi kan tikasi nalor kabam nalor ka kwayo nalor ka kwa sambai Henry pinang kwa sayanga ban pengkelakan tei to ya ai pisa ma pi dayala ai pisa ma pi la bani ai pisa ha nep shue karan ben da kaktien ne da pi ong pi bar khit kan tei si nei ba pengkelakan tei no pi badong ngali usnyu ngala ate snyu lupa kum ne kum pi kan tei sto tang ba balai pi kam usumbai jung urang ba aru walada pi de tang kanong kha pi de khandau pi de tang kanong bam pi de tong kanong up pi de tang kanong sya besa kumno pi akhor pi mi le ranya la de kumno pi kam ru yo sombai jung urang ba lada klem unong rem ka khandau ka sap te klem unong pu te khandau ru kam sei so te klem unong thong ru pi mi yo sombai tu kumno pi mi le ran kumno pi le ran bali pi ekran kum gini jai kentien klem unong thong kumno pi yo sambai Klem unong riru. klem unong sumar kumno pi ya seiso klem unong pu kumno mi sambai klem u nong prat nong thiu te kumno kan long kan man kumno pi mi le ran kani ka jaj benriu khasi jungi hato pi sukwa ban pawi di tang social media lada kito ki ba share kini video ba ben kini kanthei yang ubadeng dot rong dei te pen kre no nai ya kran shu ya kini kinong elam jong kadustor jong kabalang jong kakur to pen kre no ya kini kanthei ban ya tai nia bod badeng dot rong pen kre ini kanthei lada mano ba kloi ban khot igni kan thei bani dibet ban nga am nga long ridi kanu poru amdei ba kin chu show up tang ha social media ban kiu katoka viewers jongki le ne subscriber jongki dem khre no manta dem khre no ba khot la shai ne la chisngi bang ni dibet ban kini kan thei arngut ki ba ben nga lada kila tip lu di ka dustur, lada kila tip lu di ka balang, lada kila tip lu di ka an, lada kila tip lu ya ka kompenya. Ti long ki bakloi bani di biar penga. Handai la pem tip ti anta. Wat ju le khlew ju le sarong namar balai ngam dei upo chanrang. Uba pini karan kat bamon. Kam tam pi dei ki kan thei. Yo pidu tengah hadien, yo pidu ukon hadien. Yo tang nong ri no sumari piru mdon. Namar balai wujud sengau khlew wujud sengau kharong sarong tang ba pi la perkhat be kata ka riti rustor jong pi kade ka badai henry ngangan ongi pi manta nang dor haka kes nang dor haka an ki ba ajat kan thei borobor ki kwa bandrul jela me khalaya pinle ka ba fimon peleng dan ta sto manta nang don haka an manta nang don haka jingele stot da antat bahas stot kon kastot namar phabari kastot antar bha wat ju kwa hiru ba phanchong na khli jonga lada phadai kan thei wat prakhat ba phanchong na khli jong badeng do trong